As a New Year message, Sri Ardent Basaiawmoit said, though everyone was disturbed because of the pandemic, we should leave this year behind with faith that the coming year would bring in good tidings. Revolution to defend one's own land is not yet over. It is not of just one person's dream, but it is for the welfare of the whole state. Everyone should be responsible enough to feel that this is our land and we should protect it. Speaking to the media, he said, the people should learn to accept and address the truth that we need unity among ourselves. We should not feel bad when people from outside criticize our society. Instead, we should learn to see where we lack, and in a way, we can improve till we can bear any criticism. As there are two sides of a coin, there are also two sides of everything. We should not be hot-headed to just come out and fight. We should prepare ourselves well, mentally and physically. He also expresses the need of the hour is the unity and bond amongst the people, to create a strong awareness, to unite the whole state as one voice, to fight for protecting our land as it was during the fight for Hill State in the past. He urges the public to prepare themselves well in different aspects, emotionally, economically, to bring about social revolution in the state. Ni ko aru ban pen pau hang ni bagani ka revolution era la kari kamdei ka seng shimet ka jong uba arden mo yodon ki basko thu ba ka revolution era la kari ka de ka seng ka jong uba arden em kadei ka jingekhi ka ba jong ga jat ben rim bangin penurlong ya kata ka jing angut ka ba ngi don nam ta ka lawe ka ba pranai jong kari ba ka jat ben rim ka jingi nagaleng ka jong ang Shillong tang unong pruidak nong elam lenti unong ai jimut Dena kata orang alumni untuk kejingalang apa maran student akan retreat web ban pasap ya kata kejingut bangila don kam ya ka revolution ka jeki ka bakran ka batenge larangi don kam ban penyo haki longdin ke mandin ke jingi ya galoi ke basingai nakam tagari bat nam ta ka jai menrio te kade ka kamram ka jongi iwe piwe bangin snow try ya kane ka jeki ane kata ka revolution ya dala kari Bat kumu beri shimet nganum la amang amaroi ban sandur nakam ta kalawai ke pernai jong kari ba ka jai meri ka jingi kadon kam namar kata kadau ka jingi shimben talang jong baro ki beri ki ba smokia ki ba pek smokia ya ka jinglong ka jingman jong ka jai meri ka jingi ba jong kari ka jingi kam dei ka jong ba arden kam dei ka seng ka jong ba arden maroi unum la ban sandur ya kalawai jong ka jai meri ngiton kam nang kum ka jai meri bangin sandur kalawai ka ba kumno Baringi ong idon kam man penklanya ka jai beriu. Namang isu tu bat ngin hapan priang bakum ka jai beriu. Ngidon hapan ka jingtolot. Nakata ong idon kam ban penklanya. Baringi idon kam ban penbek. Kum ka jai beriu. Namang isu tu ngin hapan priang kum ka jai beriu ba. Kidon ki jingtuna kum ka jai beriu. Namar kata ong ngin hapan penbek ya kita ki jingtuna. Te kadon ka jing bam singan. Kadon ka jing linga. Kemut ngin hapan ra ya kata ka jing singan. Ha ka jai beriu ka jing. Te ngin hapan pediang ru. Kum ka jai beriu ba kidon shibun ki bam ya bet ki bam ya renti ha ka jai beriu ka jingi nyen hapan pen bet kum ka jai beriu nyen hapan pen klan kum ka jai beriu de denmark kata rau ka thong ka baning kong jong gani ka revolution ya la gari kalong ba ngin wan ra ya ka jingi teli hapreng ka jai beriu ka jingi kaman address ka de ya ka jingi ki jing shisha ki bangidon kaman ya ta ndai bun si ngi ya lat ya kita nyimnot ban kran ya ka bodi ban kran Kani ka rengsan ka bamenta kan ya syakmat ban ong kabali kabayong we'll call speed a speed kabamut ban bread si pa ba kini kinong gijing bakla gijing kum ka jai pre namal damdam gijing bakla nga thai nginumi kren ban penbek mol lada kamdam gijing tolak nginumi kren ban penklan lada kamdam gijing apa gijing pra kanum don bangin ong ban pinetli te kita ki jing perkat gijing ke bangi idam cibun ki sembok perkat bangi lek chi pa ba ngin hapan keren kan mentangin ma asyuk ban syutap miau te bro asyuk tu ngi persang ban tap miau bangi ba kadon rejing pai ke jing per jimut ngi persang man ya tap miau bakan suja gaja te ka resurface ke mangi amak ka pau kita orpat mal beli bengim tre ban address ya kata mat ka bangi de ban address kai te kalau ada ka pore ni yang apa di pila rangi sungu kiasa ngin hapan priang nengkong ba ngi pai ngi hapan priang mangi bakalang bat ngi wat ya kelinti pedeng mentah kumno ban wanra ya ka jinge bet kumno bengin tei pat ya ka jai beriu
Dagabang ngin monra ngin ala ban pensur ba kata ka jinge per jemut kanang yar. Kidon sibun le se ke ba nyimpak kwa ban le se gani ka por kampak dei bangini kerendut ya kita menta tenre haga jinge linti ge jingi haga jinge slok namar kandang ya du kadang don menta ke jinge keren bagi rong ba kiri sempang hakan ukur kom bangin ngin ra supai ba ban bread supai ba ya ka jinglong juga jai beri ko jingi piting teng haba kibring panabar kiwan ban thok persya ya ka jai beri jingi ngidon ko kom perkat bangi domno ya gitu gitu thok persya semua bang hi biang be teng la ding yo ngin syok ya gitu beri ko thok ndre ngin pet na ko wi ka liang pat ba tong ngin chim ya kata kum ka jing penbek penban ya ka jing bakra kata ka dei ka approach nani kata ka dei ko kom perkat ka bangin sedang menta long nginum semua rem syuk tela ki beri ki ong pi bakla ngin pet ke nyok ni bakla saban penbek tengah ya lidinga sutu abang ngarem ngan hapan priang le si gedon ke jing bakla ka jing ya linti ke jing mo ladang-adang kwa bang ngan penbek ya ka linti ya jing ladang-adang kwa ban syakri pai bang ngan hapan priang ya kata ke jing sya yo gedon ke jing bakla hang ni hang pai hakur kom me trekam hakur kom me dei le si kata ka kam ka bang atri temu tolong ke ju kata ka approach kom ka jai bro ngin hak bandon ko kom perkhat om bangin shu slow sarong bai bangi dei ka jai bro ko ba kerpang bangi dei ka jai bro ko ba platam kendrai don pat ki ba pen semua ba kam dei bi ba ardan ka jai bro ko ba kerpang dai pen ba ka jai bro ko ba khala tedengi phai pat syaka jinglong jingman juga jai bro jing kala panu syam ta tingin hap ya tai kita ke berkhot dei la dang isu lapi najrong lani isu tapi miao nginum la ko mo pi kanung kumju namang ngilai don benta mo banyalam iki seng balang temut lai pus na ma don benta kam syakri pai ba ngaru ngamat ban iya kata tendrai ngam wan menta syakmat da kata ka jingdu jikermen bangim la ringin wan da kani geliti bangin penbek tengah try kani ka jinglong juga jek beri ka jing don arkan hon ka jing apa kala don adu ki khat kandai spa so po khat kandai spa andru po teter hai ki khat kandai spa so po teter hadin ka jing linti hadin ba kari india ka yo lain du ni arkan hon mo kadon ka wi ka kunhon ka bakwa ban light no nagari india kadon ka wi ka kunhon ka bakwa ban ha kadon ka federation of Khasi states kadon ka federated Khasi state mud arkan hon ka ta po poi gini ki khat kandai spa andru po teter banginyo pala ka jong ka jela hang taru don ni mau kiba priang ya ka autonomous state bat ki lamayo ni kata ka argun hun ka don ka jing pesutu ai ka bangi ni don ka manda kalong bangin keren ya ka jinglong juga jat ki ai ki jing tolok ki jing kum ka jat ri kum no bangin penklai kat kum ka jinglong juga por kat kum ka jinglong juga juk nyen na ban ya lai ya kata ha por bangi dang ye khna man chwale se la ne por bangi dang red la ban don pring joki ba pat kha kata por ka biang kar kom im juk khasi le se ha kata kar por ka kum ka tu kar kom long Dari mentah ni ngila im, mo kadai ke liberal world, ke jing rung, ke jing mi, ke jing ya, ke jing David ke jing beri tinggi hapan pek ke jing duna ke jing kum ke jing beri kenapa ngila ban penklain, bagan long ke jing singan ya ki long dia ki mandi ke jing.